Ka step ke bahaya fi ki hab kena baro bat ni pediang sung bahaya fi ki prabanget syakani ke jinga seng kena ke jongi hakani ke step bat ni ai ku blay ru ya fi way bi way haka kerteng ka batiang bat ka don bor tam ke jong tribe nong pen em jongi u Jesus Christ ni ai ngu yo blay bangi yo ban pelong ya kani ke jinga seng namar kalong ke singi ke bekerpang baka day ka revival Sunday dia ke rukum long jinga seng ke jongi ru hakani ke step kan campaign ki bajulong barabor nginyo ban ruai bat ya rod ki babun teli ki jing ruai hapo ke jingalam jong i Mr. Dabor lang nong kan ri lam ke team ke jong i ndai shwa bangin dat chata inya bu how blay ke jing duai ban pen kentang ke ni ke por bat on la dep ke jing duai bas ngoba ban khot ya i aviela yomi yaka de carbon puli ke team ke jong blay bat ya i jedial watchwa dekar ban sadwai bat hadin katangin sayo ya kini ke jing ruai hapo ke jingalam jong kani ke team tunginya let lang ha ublay ha ki jing duai tunginya duai kukpa jingi ubha bening hakani ke step trying iwan hajan jongmi bangi dap da ke jing sungu ke bakrau e bami penyo pat hangi ke jising khana balang Presbyterian moro ban yo ban shakri ban mani yami hakani ke revival Sunday atrai hakani ke singi ke bakentang bat ke bakrau ke jongmi ken tribe it ni duai kerpat yo mensi makut u jongmi ba unyo ban khit lat lut hangi iwei pe iwei ken ku tribe it kat bingi rang seng lang bat me ken atrai haki ying kisam ki jongi bat ngi duai ke jing pensat bor ke jomi bat ke jingalam ke jomi try ya baru ki benta ki bangin sependep hakani ke program ke jongi hakani ke step bakum jur ngi duai ke jing kerku ke jomi try ke ni ke sngi hi baru ke way ai bingin yo ma chisha ke jing thau thmai ke jong min sim bakut haki jing em ke jongi haki long ying ki long sem ki jongi rukum ju sngobat pediang ki jing duai ke jongi try yakini baru ngi ngu ngidam pan bagi diang ru dak banget haka kerteng ke jong Jesus Christ nang pem jengi amen kajing pule na kaktin ju blekan long nanga kitab sam san phawe tu khat ka bashi phaw hadu khat ar tu pen long ka donor ka bathmai hapo janga au ble patu pen thmai ka minsim ka babe hapo janga war bet no yanga nakma jong me pat wat chim no ela uminsim bakhu nanga to ai pat hangai ka jing men ka jing pen em jong me patu ka shanya nga da ka minsim ka bakilut Tonginya duai kukpa jungi bahabreng long bakhu ka kerteng jong me wan ka hima jong me long ka man jong me hapdeng jungi hukum ka ni kapor kum balong habreng ni aingo ya me bangila ban chakri banyaro bat pendan buram ya ka kerteng jong me lingba ki la jing start me ai yangi ki brio ni aingo ya me ba melong unang abrang war babha bat umausyang ka jakari jungi kum ka jesing khna ni duai pamen kerku yangi pat pelong yangi ki syarak ki ba ai jing sha ya ki wei pelong khuat pelong sngur bat pelong ru yangi ki khna ki betip sngi betip brio betip blai ki ba i ban chakriya me nado badang ret hado bara he ni duai ru pamen pelai yangi nakani ka jingpang klam COVID-19 bat boro ki jingpang ru ni buti hame ya ki doctors ki nurses bat ya ki baro ki bir ki ba IT ka jing em jing ki ndam menta ki we ni duai ban mendan jingkat bat ki ba dok ki ba thangan ki ba pang bat basitom bat banyarap ya ki try babha jeng banda ya ka rempe yeng kristan ya ka balang ya ka ri bat ya ka jet beriu na ki jingma baro na bahaki ni baro ni pan haka kerting try Jesus Christ. Amen. Good morning, EP ki heb ki barit ka step ka men EP lang baro. Hakini step ngin ruai ka tu kan ituli ki jing ruai. Bag ngit ru badan na pedeng ki jing ruai ka ba piala abha. Bagin don ru ki jing ruai ka bangin le ba ki action. Kum ta ka jing kerpan ka jungi ka long ba pinya sim betalem ta ki jing kemen. Ba ki jing shet rahem ngin ruai ba kum jur ngin le ki action. Ta ka ba pipin bod lem ngi. Tungin ruai lem hakani ka por. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice
Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice, rejoice, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice. Chợt quen hào thoại man lá ca si tu bên hè thì chính giá rồi. Chợt quen hào thoại man lá ca si tu bên hè thì chính giá rồi. Chợt men tu bên hè thì chính giá rồi. Chợt men tu bên hè thì chính giá rồi. Chợt men hào thoại man lá ca si tu bên hè thì chính giá rồi. Chợt men hào thoại man lá ca si tu bên hè thì chính giá rồi. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. It is a good thing to praise the Lord. It is a good thing to praise the Lord. It is a good thing to praise the Lord. Walking in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. It is a good thing to love the Lord. It is a good thing to love the Lord. It is a good thing to love the Lord. Walking in the light of the Lord. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of the Lord. It is a good thing to serve the Lord. It is a good thing to serve the Lord. It is a good thing to serve the Lord. Walking in the light of the Lord. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love as we sing, holy, holy, holy. Holy, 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 I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up,
about your power and love as we sing, Holy, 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 holy. I want to see you. Holy, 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 holy. I want to see you. Ngangit fila yo ban roi gitu gijing roi hab kena ban ngangit fila sngau tenat ru dine em Henry kindiat ru ngi don kam ban sngap e ka ketien ke jong ublei kam tam e ba ka de ka revival Sunday ngi de ban tip de kamu da ayu kata ka revival mo te kindiang an batai ka ketien revival ka wan na ka ketien revivier ka bamut ka jing pen themai Mo ngatrai fia yo ngodi ke jing ya ka kata ka tien pen themai tongon chu ai nuksa menta mo kum ka juti ka jong phi masun thi de ka juti ka pranai ka ithmai de tien rei la da fi bu sa e ka tu ka juti ka ba phila de phong menu bat phi phim ju brush yo ya kata ka juti ka kalalong kum nu anda kala de bit kti la ni kala asop da ka snur thabawa ka irem hi de ne em Dia apa fishim beng itu ke juti, fishim kasia, brush beng itu ke juti, bar onna ba pong kalong kum no, ka I pernai beng, ka I kum ba ka di ka badang thamai ka bang shutiet, de ne em. Dia ha ka ni ka step rungan keren Jepang ka tahi ka jing pen themai ka pen themai ka yeng, pen themai ki jan ki jong pi. Ngan keren Jepang ka jing pen themai ya ka do nuot mo ka jing pen themai ka do nuot mene itu perlok jingi ila pulie de ka ketien ka jong ublei sam san puwe ka dekat ka pasipo hadu khat ar dai ha ka ni ka por ngan sim tai ka dekat ka pasipo ka ba ong kum no tu pen long ka do nuot ka ba themai ha po janga a ublei Tong lang bat nga hep kena sam san puwe ka dekat ka ba shipo tu penlong ka do nut ka ba thamai hapo jonga a u blei om yang sa sien ba findep kan mau tu penlong ka do nut ka ba thamai hapo jonga a u blei tingin pet Kumno mo kata ka do nut kabangim laban yo kabangim laban kata kumno kum tangin ongin pentemai kata ka do nut sengo kum bakalong kum ju hi em din em dai snap bangan pen ep mo ti man bangi ong ka do nut ni ju mudur bakalong hakan ni ka dor din em ni mudur hakan ni ka ship din em per kena din em pet to pet mentai ka ni ka do nut ka bit jebo ne em pi idak hakan ni ka do nut kalong kabali man ngira man ong kalong ka ba kun man ong ya pi uble ka por ba uthaw ngi ning kong eru u ai hangi ya ka do nut ka ba kun namar ulang uble uba kun so tu to jayu ka ta ka do nut ka ba kun pat to ne yu ka ta ka do nut ka ba kun ha ka do nut ka ba kun udon u minsim bakut pet bahap yu em ti ne em udon u minsim bakut mo em kani ka donut kani ka bakut bahapo ka donut ka bakut udon no minsim bakut baru tau minsim bakut uleyu hang ta donut jengi ngin perkat kum ta de uti akai mat de u minsim bakut u ai hangi ya ka jingkemen ngidap la ka jingkemen abadan umin simbakut ya ka donu jengi om tanggat ta umin simbakut u hikai ru yangi banle ki bade u hikai ngi pet menta don em ki por haba image fi ong kilik krek kot ka don ka kot bat ka don ru ka storybook ka bai tenat ba ka cover jang kata ka storybook fi shong ta pi ong ngan puli ka kot ne ka storybook Oh, nganda puli kendiak storybook ri email num yo lani habangi puli kot kum tu mo ngibu ya ka kot kum tu ban ngibu na ka storybook hapo jam tu ka kot ru email num yo
Dene ti haja kawan pulia ka kot ngin pulia ka storybook. Henry haba don men simba kut haka don ke jongi un sahikai ngin ong lada pile kum ta kum pi thok ye mai pi kwa malong kana ba thok bad un hikai ya pi la ni yangi bangin le ya kala ka bade mo ti Henry ka don ka ba kut pi tharai kan kut saพิธารกันขุดซาแฮบคณะต่อประคัดมาพิรูมันก็สงีพิจุเลอยู่พิสัตขมันเนมันก็สงีพิซุมเนมันก็สงีนี่พิซุมพิสัตจีสัตกจันเนมันก็สงีบะเลยพิเลกุมตานามาร์บะพิกว่ามันเป็นขุดยากันนี่ก็ดูร์กจองพีได้เนพิกว่ามันเป็นขุดยากันดูร์กจองพียากิจีกิกจัดกจองพียากันเม็ดกพายกจองพีกุมตาพิดอนกัมันก็สงีบันยายสัตยายเป็นขุดยาลาดีบาราบอร์แต่กุมจูรุมันซิมบขุดอุดองกำยากตาโฮเฮนเรย์เต็งกำจุลองกุมตากุมกายงรู้มั้วละดังยิมซาร์ยิมเป็นขุดกระสอบจะบอดได้แต่งี้รู้ดอนกิปอร์บางงี้เลอายุฮักบางงี้เป็นลองยี่กันนี่ก็ดอนูดกับบักขุดกับชองมันซิมบักขุดบักกันจะบออันนี้ฟินองกุมนูกุมตายกองยองกับจะบอกับดอนูดฮะบางงี้มิวติตั้งมันกตารู้งี้มิวมันเป็นเบ็ดจะบอเอกตากระดอนูดกุมนูกันจะบองั้นองยี่พิงี้เป็นจะบอเอกดอนูดเป็ดบ้าจิงเละกิจงงี้บางมันละก็สิงี้เป็นจะบองี้เละกุมนูงี้เป็ดชนีงี้จุเลอายุงี้จูเละดอมไปหังตัวละทองตัวอีแนมงี้จูเละดอมอีไม่โดยไม่ว่าเละกุมตัวเละคราก็ชัวดุมอายัดดอมเด้ข้างนี้ก็จริงข้างได้เนมนางตามได้ทั้งกัตตางี้เละอายุรุกุมตัวงี้บิชนีna Fished Bishni day na don na pring figi ba Bishni atep di I ki parlok ba ki kamyo sakti ba bhane I na ki hinmen ki para la Bishni no day na la kran sniu nang tam di sitang kataru ngi jule ayu kum to ngem ju ko ngu bam ko ngu day na haba phale ko wi ka kam le da ko wi ka kam kata ka di ka jing bam ko ngu ni na manang tam di tang kata nang tangis dang ruban thok pet is dang ruban thok but chibon tli ki bangi le ngi Bishni brew ngi krens new ki way ngi nang tangi le ki kam ki bam day but tu pet menta ken kani ka do onut kala long gum nu menta pet ki dang yu I tu men sim khut dang yu I bhayu men sim khut la syaka de gitu ki kam ki basniu ki bangile de gitu ki pop pet ka bamut kala azang jaklia kan ni ka mensim kan ni ka donur ke jongi kala azang banja klia ne banja bo ba pitip ne haba ka donut ka jabo mensim bakut la ban shong hang ta piru pilasi ban shong ha ka kamera ka bajabo Shibu ka kamera ka bam julum menu ka ba pra ka ba teng kala asmar umon ba bam jusar bam jusat pila ban shong ta piset ka khmot pipet wud tinem pimare ka ju min sim ba khu du heb kanan o ya pi ha ka don wud ka ba jabo la ban shong mo la ban shong ti to perkhat ken menta kan ni kapor hatu fila pi penjabo ni ya ka do anut ke jong pi to pet ken menta yit yela di hatu ka do anut jong fi ka kut ni ka jabo ka do anut jong pi ka jong nga kadang long ka batmai kum ba ai uble ning kong ni ngila penjabo ngila penjaklia ya ka bun sing ngila penjaklia ya ka ti pi kwa ba ka do anut jong pi kan long jabo sa kum ta bonum shong shu men sim bakut na marhabam don nu men sim bakut ka jing kemen ru ka jano ngim tip shu ka e bangi di ban le ka ba de ne ka bam de ru ngim tip shu tin ti han ha ka bai de bakata ni don kam ken ban pen khut biang ya ka ni ka donun meneng la ong me pi
ba ngi ong kumno tu ka dekon tu ai tu penlong hanga ka donu ka thamai haka Bible paring ko ong create in me a clean heart ka donu ka bakut tu beleng idong kam ka donu ka bakut pla ban keli beleng idon kam ka donu ka bakut idon kam ya ka donu ka bakut namar ha ka donu ka bakut udon min siam ba kut mo kata ka di ka bening kong udon min siam bakut min siam bakut un hikai ngi ka lenti ka jong ublay ka baar jayu habadon habangi doni ka donu ka bakut yin yo i ya ublay ya nungi yo i ya ublay fin ong oi ti kong i batay start ngi habangi mla ba ni ublay menta kumnui ong in yo i ublay nganong ya fi nga klem batay mga ha ka Bible ka keren ya ka tahap kana Lihat dia ke Bible, na ke Gospel Matius kalau nong ke basan ke dekat ke bapra ke ongkum nu suk ki bakut ha ke donut na bakin yo i ya nu ya ublay. Pikwane man yo i ublay, ngati ka kwa man yo i ublay. Mo nga kwa man yo i ublay, na kata kadang dong kamban pen kut ya kani ke donut ke jong nga. Mo kenang ba ngin nak banyu iu blay la sha la dang la let ha beneng la let nak ni perteng la let ha beneng la da ublay un sepet la dang yim don yu ta min sim bakut ka donut ke jengi la ka donut jengi kam ku min sim bakut don nginum la banyu iu blay nak kata ka daw ni don kam ban yo ya ka donut ka ba kut tiha kan ni ka pol ngan pen kut syai kan ni ka benta pak ngan sebeteng pat ha ka wei pak ka benta ban kham sngo thu shu shu chapang kan ni ka jing pen thamai ka donut bat nga kerpat ye kini ki parlok ki jangi bakin saya lam ni ka tu ka jingrai ka baong create in me a clean heart oh Lord. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Create in me a clean heart, O God, and renew a right spirit within me. Cast me not away from thy presence, O Lord, and take not thy Holy Spirit from me. Restore unto me the joy of thy salvation, and renew a right spirit within me. Dono jo na atwa Pentumayu mesim hapo jonga Penkunya dono jo na atwa Pentumayu mesim hapo jonga Wat preno yanga nakmat jong me atrai Wat shim no yu mensim aku janga Do ai pat hanga jing pren jing pem jong me Dan thamayu mensim apo jonga I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. I've got peace like a river, I've got peace like a river, I've got peace like a river in my soul. I've got joy like a fountain, I've got joy
ti menengi la yo ban ngau thu balengi don kam ya ka donut ka bakhut dei na em hep khana nganget fila prakhat dei na du mene ba phikwa dei ka ta ka donut ka bakhut bo un shong min sim bakhut ha po jong phi Tihan ray kumno pan kengen yo ika donut bakhut ngatray bu nangi jan baro ngila penjabo ika ta ka donut ka bakhut bat mentangi prakhat ala di marway ani try ngi kwa ika donut ka bakhut henry kumno kengen yo ika ta ka donut ka bakhut ti mentangi nya kren ya kata ka benta kumno ban yo pat ya ka donut ka bakhut lan ni kumno ban yo ika jing pentamai pat ya kata ka donut ka balan jabo lan la jaklia Kaktin ka jong ublay ka hikay ngi kita mo labang ipuli ka to ka bentaru ka to ka samasan pagway ka ko bisipo kaday ka jing duway jong unong pop ubapan mab na ka benta ki pop ki jong un maula sngutu ba ka donut ka jong ukalong ka baja clear tining kong kumno bangin yo ya ka donut ka bakhut dan ka jing pentamai ka donut kaday bangin penred yala de bangin sngutu bangin lale pop But ngin pan map na u blay. Mo penret dia la dia la song tu bangila le pom. Teng ni dengi la le bakla de la ong. Email la ong ma. Kumno fi le mene fi talk day fi ong ayu yi kong mene menu nga ong fi ong benang ta. Menu nga ong ya kata nga khalam ong mai ba thau tien. Ngim penret ngi pen ka do no ke jengi bangila bakla. Inde ka tien jung blay ka hikai la dangi kwa ya ka do no ka bakhut. Ide ban penret ong la song tu ni ngala bakla hoi ngala thok Penret la dia bat pan map. Mai map ngala thok ni map no kong ngala thok ya pi. Kum ta ken. Ide ban penrit ban map nang taru mde tangkat ta ngimla ban shul tang sisian mo ngimla andai ngidai ban yai duwai yai kerpat ya utrai nakapor syaka por ban nang taru ngidai ban puli dia kaktin ka jong u blay puli ya kaktin ka jong u blay kanang bangin yo ikabon makaktin ka jong u blay kalong ka syarak ya ki kejat ki jong ide ka hikai simpun ki a bat katai kan hikai yang kumno bangin na ban yo ya ka donut ka ba khut ba ka batmai pengan pen fi ja ayu haba pile kita mo ja ayu haba pi pen red ya ladi par haba pi duai pecini ngan itu ngan ong ngan hikai sok kendiat ba pindup song tu alor kan ni minta haba pi kwa ban phong sapti thamai film no lali le kai shaba de ne em lali le kai fla mare ba ro chi sngi chi bejan mi hab le yeng khawai don birthday ani fla wan fla kai yeng hab le birthday then dei fla sei tu ka jani kan ni ka sapti thamai ji email ne ka patun thamai email a pan thiet yang nga ti phile kum no phile wut kamera pi phong no tu ka sapti ba fi ong mai ngala dap kre ne no dale kum ta ti la sha bom mai di ne em long ban ne kum ta ngi le nu shwa bangin phong ki ke ba thamai ni haban sum sde pan khu chwai la di ka juru ken ya ka donut mo ka donut ka batam ladangi kwai ka donut batmai ya ban pan khu chwai ya ka kum bangi pan khu je la di man ka siem fi shit chut benya tang shisin chitayo de ne em jayo fi shit benya shisin chitayo gitu ki benya jong pi ka salang jebo bat kesapuut dinem ti nakata daw fi should man ka sngi ndi tangkata ka khamat jong firu chisat man ka sngi ya ka khamat ka jong pi nambar belai fi kwa ban pen khut man ka sngi ka dor ka jong pi kum ju ru ken ka donut ka jongi ka don kam ban pen khut ya ka man ka sngi ba jayo bangi le kum ta habangi pen red ya la de habangi pan map habangi duai man ka sngi bar habangi pule ka ketien ka jong ublai man ka sngi suki jayu kini ki pop ki bangi ngile ki sedang ban hab ki sedang ban lat no nangi sngone em pet lat kitu lai teli sau teli ladap lat chwa ajan lat lut baro yai duai yai kerpat map yang atrai ngapan map ngakwa ya mi bamin pen thamai ya ka donu jonga bat ha ka bakut jayu piu i biang ne em yu min sim bakut yu i ba ne em min nem yu i ba shu em min ne
Akak tu kapop deh. Mesti baku umtre syuk bensyong ke donu jingin mar balak jebo palat. Tendai minta namar bangi la penret ngi la pan mam, la duai man ke sengi, la pulih ke ketien ke jong ublay man ke sengi. Tina kata kedau, la khot ru mesti one moment pentemai ke donu ke jongi. Mesti baku sachisin one biang. Ini hadian baka donu jengi kala kun. Mo hadian baka donu jengi kala kun. Mesti baku one biang bat usyong hapo jengi. Bat ngidap da ka jing kemen. Bat ngilaru ban le iki babha ki badai ki jong belay. Kelas ngotu Kelas ngotu ya kata ka jing mut jong ka jing pen thamai ya ka donut. Ngidai ban pen kun lan pen thamai ka donut man ka por kam di tang sisian ngala duai mentala biang ngada duai tu sian pen thamai ka thamai be ka donut kam long kum ta man ka sngi ngidai ban yai duai ngidai ban yai pan map tinganya thu ya piru ya ka jing thu khana na ka bible ka pen shisha chapang ka ni ka jingja pikan mau ne chapang usim David pikan mau beroi usim David de usim ningkong udai tang unong ablang brod ukna ba ablang brod Hendrai ublay ula penlong siem yu hadin jong siem yu kum tu Usim Sol. Hoi, usim Sol. Ti beleu penlong si emu David. Namar baka donut ka jong David kalong ka bakut. Udon mensi bakut ka donut jong David. Naga ta daw ubleu la penlong si emu Ula le si bun ki ba ubleu kemen usngom ba. Uni David ule dam ta ubleu. Henry kata ka doon nuod jong usim David kam shim la kuod sa namar saitan long basyalang uwan man kasngiban pensyoy banyale ban penjebono ka to doon nuod ka jong David tila jayu David la ong baha ka sngi ki khamat jong kila jaklia ula kumpet pat ikwa ya ka ka bamdei ka jong But hakata ka jingkwa palat iki ka bangday ka jong ula le sakaway ka pop ula penyap ya uway briw. Mo ula penyap. Tikata ka di ka pop ka doon jong David kam kocho kala adap ta ka pop ningkong la penjakli iki kaman hadian la le si ka pop ban penyap ti umensim ba ko ula sungausi. Bajayu ublay ula yu baka dono jung David kam khut ne kumbanga ong ya phi ublay jungi ulong ublay ubadap ta ka jing it haba ka dono jungi ka jabo ublay jungi umon kata ban pen khut na ka dono jungi te kum taru ula pha yu we nong yu thu lupa ba utau de unathan ba ulet ya kendu yu ni David ban ong yu ba ula le ya kata ka pop Ti uniu nathan walet ba ulai kendu yu David ula ong yu ya kata. Jafitib jayu David hadin mu nathan ula pen ka pop ka jong David kum usim jong kahima Israel ka bakrau. Ula le kum no ula pen red ya la de. Mo ulang ubri basngauret ula pen red ya dia ngalak ban mudur kata kapora ka jing si palat ba ula le pop persya ya ublay ula pen mong bat pen si ya minsi bakut ngatarai ula kad noi kita ki jan sim ki jong ti ula sop seda udpe ya la dia ula syong hakan dong ula pen red ya la dia hang ta ula ong ablay tu ai hanga ya ka donut ka bathem mai ka tu kasam basan puwe shipo de ne pikan mau ya ka tu kasam san puwe shipo David da ka jingyam de bu order mo ablay pen khoi ya ka donut ka jonga ai pat hangai ka donut bethamai omong kumta endre upen red ya la de wong ablay ngalale pop persya ya me semua bhamap ya nga tu ai pat hangai ka donut ka bethamai hapo jonga ublay Badai namar kata daw bu ula pan map ula kelak ka bumun adu ka donut ublay sa sisin
ula ai ka donut ka baku ya donu ula pen kuat yang kita kipop ki jong u but u min sim baku sa shi sien ula yo ban shong ha u David but u David ula dap da ka jing kemen na kata ka dang yo ban rai di ka tu jong ba ha ba min sim jong u try u ki ha nga ngan rai kom us im David ngan shat kom us im David ka tu kam dei tang ka jing rai u David u da le shi shai ka tu mo para hep kena haba u min sim ko ula wan ula shong ha u David ula rai ya ro ula shat kemen na mar ba u ble ula pen thamai pat ya u ti ha ka ni ka step ru ka jing khat ka jonga ka ni ka revival Sunday ka long bangin perkat ngin puson ya kata ka jing pen thamai ya ka do nut balai ngi dong kam pen thamai ka do nut kanang bangin bo min sim ko un shong ngi bat bangin yo I ya u belai berkumnu ngin yo ka min sim la ni ka do nut ka bakut da ka bangi penret ni pan map yai duai bat yai pule ya ka ketin ka jong u belai ha ka ni ka step Fide ban yit yela di para hep kena bat kini baru ki bas ngap ba ki yeng ru ya kani ka kubor bat mangaru kumju ngin yit la dia hatu ngila penjebo ne ya mi kani ka donut ke jongi bala dang ila le kum ta ngin pan map ngin wat ya ka bor ke jong blai bo un pen khut ya ka donut ke jongi dia kani ka por ngin yet pai chu blai ke jing duai bat ngin pen kut no ya kani ka jing kren tu ngin le ho blai ke jing duai hep kena sngob ha ban bo ki kti kum ne Taot, penbut dia kena ke jing duai na dien jonga kabrep ki khamat tunginya duai. Atrai bau belai ujongi ni aingu yami. Ya kena ke kubor ka bakordor. Bani kerpat yami pada umin sim bakut. Min penso thu shushu yangi ya ka jing mut jong kata ka donut ka bakut. Ka bangi ngi day bandon. Tu pen ku try ki pop ki jongi but tu thau thamai no yangi ker khuru ya kani ka sngi baro ka wei bangila ban yo sngo ya ka jing tray ka jong min sim ba khut ha ka jing em ka jongi but man la ka sngi ru ha ka ker teng u jisu ngi duai amen tia kani ka porpan Ngasngobha ban khot biang ya ki parlok ki jongi ya ka tu ka tim bakanya lam biang ka tu ka ni tli ki jing ruai but on tala dep ki ni ki jing ruai ngasngobha ban khot ya I we ne ki khot committee balang I Mr. WD Sangkli ba in supply ni ki jing kur khu pen wai in rishwai ka taru ngasngobha ngan pen pauru I ka jing khu blai na ka benta baro ki balai shim benta ka ni ka step nadu ki ba police dang kumjuri ibala duai banyak tu ka praise and worship team ru ka bala ai ki jing roi ki ba sutanat nget baro ninging la yo mat ya ki jing ku ki jing blai ba kam tam e ka tu ko khu bor tu blai un ku yang ngilang baro ba ya philang ru ki para benget tu blai un ku follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Though none go with me, I still will follow. Though none go with me, I still will follow. Though none go with me, I still will follow. No turning back, no turning back. The world behind me, the cross before me, the war behind me, the cross before me, the world behind me, the cross before me. No turning back, no turning back. Ngala ko ching mo, an bu du chi
cột trên ngôn ban bố điều Giêsu ngã là cột trên ngôn ban bố điều Giêsu ngã nóng hai đi ngã nóng hai đi khi về là đêm thế ngã mar về ngàn buồn khi về là đêm thế ngã mar về ngàn buồn khi về là đêm thế ngã mar về ngàn buồn ngã nóng hai đi ngã nóng hai đi bertengah ino ya di nangamba bertengah ino ya di nangamba bertengah ino ya di nangamba nganom hai di nganom hai di. It's not by might, it's not by power, but by my Spirit, says the Lord. It's not by might, it's not by power, but by my Spirit, says the Lord. And all the mountains shall be removed, and all the mountains shall be removed, and all the mountains shall be removed, but by my Spirit, says the Lord. Ông đã kapon du men sim jong nga ông utrai ông đã kapon du men sim jong nga ông utrai oya kilomba on pen ken ria oya kilomba on pen ken ria da shisha oya kilomba on pen ken ria du men sim jong na on utrai. When the Spirit of the Lord is in my heart, I'll sing like King David. When the Spirit of the Lord is in my heart, I'll sing like King David. I'll sing, I'll sing, I'll sing like King David. I'll sing, I'll sing, I'll sing like King David. When the Spirit of the Lord is in my heart, I'll dance like King David. When the Spirit of the Lord is in my heart, I'll dance like King David. I'll dance, I'll dance, I'll dance like King David. I'll dance, I'll dance, I'll dance like King David. When the Spirit of the Lord is in my heart, I'll sing like King David. When the Spirit of the Lord is in my heart, I'll sing like King David. I'll sing, I'll sing, I'll sing like King David. I'll sing, I'll
jong utrai uki hanga ngan wai kum sim deve habang nasir jong utrai uki hanga ngan wai kum sim deve ngan wai kum sim deve ngan wai kum sim deve habang nasir jong utrai uki hanga ngan shat kum sim deve habang nasir jong utrai uki hanga ngan shat kum sim deve ngan shat kum sim deve ngan shat kum sim deve habang nasir jong utrai uki hanga ngan wai kum sim deve habang nasir jong utrai uki hanga ngan wai kum sim deve ngan wai kum sim deve ngan wai kum sim deve Bawai no kande jing sekri jongi jong jing sengkna jong balang jong meh moro to da ai jing ai ke badap biang ke badap kerhai ke jong trai nong penib jong Jesus Christ ke jing ke blai pa na bom jikot lam jing selok bahun batiang mensim bakoj ai gini ki bor balong away blai kin syong kin sa rengkat bat ngi kum ki hap ki barit hai bagi para khna jong ke leng pertai ki badam ki basakri ya me minta sedu bom jikot ru amen.